Hadian kajingmi ke kendrom kendram hajayau pedeng hakapor baka National People Party kapenlongi kajingalap election kabelami kibriu ki paperta ha upra nakaliang UMLA jong kathan uba Edelbert nongrum ubre UMLA jong ka Voice of the People Party uong baka party kamjuhi kai kibriu jong ka party banle aklem akor hakapor baki wei gidang penlong jingalang ula ong ru ba nget ru ban ong baki dei ki nong kersan para le siyo dei ki wei pat tangman pentho bria ya ka party namar hakapor election kijudan bet kinu kijingjia ula ong wat la nakaliang jong umtep badai manu handre yakum kita kijingjia ula penramjur namar kalong kabom yaham ula kenturu yakin nong kersan bakem dei banle songshit hakum kani kapor handre kabakam kraw kaban keput yaka kadai hakakat kendai terik Kublish bun kalong ka padong kami kani manai kijing syai hoi rei ngam ko ban tuklar namar ban kaliang spokesperson Dr. Barskem ladep ban penpau aku miniki insiden ki ba jah ni isni lembaga public campaign ji ki political party le kalong bakali wan ja poka constituency ki jonga khalam bakan nomdon kijing suthu bakala jong ki wei pat ngako ban ong takani ngatanga mungin bakan don kijing sisa ya kata kijing penklumar namar bafi kani diga style of politics kadai ka dirty game ko baki wei kinget ngite kum ko VP nget bet ka clean politics ngemju penselur ngemju hikairu ngi pulut ka por jing ta boro sisnam na por bakha ya ka VP kum no balai ban pensai ban persuthu ipai ba kum no pensai mentai politics balai pensai mentai politics bat ka ka kamram ko jong pi kum ki electorate nong thabot handai ngamngait namar barada ki dei ki bla register kerteng hok na le ki enrollment dei ki ba ki ladon ka kerteng hapo ka party ki don ka ID proof temut ngai nom la ban ong da kumai pat ti nga sim hakoi ka banta nga penrem bro yani ke jingja ngam tip mono boron kiti lekum ni ke jingja kim de bandon na lono ka party lono ka liang jo party kam de ban don ma penthut ya ka wei pat ka party barang ya ka election campaign ti henrei nga sudon ban pensai pan ba namar ka politics ha por politics ki jabi ba ki ba fair mo ti ka ba lesi mata huriu pat ba mo ko masyukuran na bam ngimtip lakadon em ka jisisha kum ta bukin keno UVP matau QBB ki seng QBB ki pajba ki kersan ki parti kila bani parta kumju haka parti ka bangi dang haka jelang ka bangi pelong mangi lesi kum UVP minum la banong no ban pesisa bagi ki parti ki brio kita ki parti sisa mamdon proof ti lada maki kila dapan le jong kamram ban pha kem lani itu ai ka an kan le la jong kamram ban insentif ki sisa tinrei kumbu wei na preng no mikmat na ka VVP ngimnget ya kum kini rengi kentu kan pamru ya ki bayet ki bathon ki badon kani di por election minum le songshit ringin long berbor ki basirhem bat ngin ri berbor ka kor ka burom ai ba lada ka dei sisa ka ba ki don bantai ki bri ki bakersan upra ne kum bong ong adu menta ngamla pen sisa ka parti ngamla pen sisa bagi den kem dei ne lada ka dei noong tangkat ni kentu ki wei baro ke bawah ini kindat sengi barang ya kini ki public campaign nam tak election lesi kadi kajing dom kajing bitar jong kita kinong sensyar lesi boros kata umla bantip ka boss inside mo ke bawah lesi ke bawah ada kalong takadur dengan syong tolong berjai-jai api kapor ke bawah kham khrau ke bawah pipin penpau persya yang kita beri penpau persya tadi sengi khat khandai tarik hendai kini ki bakeno bet pet ya ngikum ke VP ngaong ba it is an act of frustration and desperation kajing kutlat kabaki iba umdon lar chopat ko mengas ko pun kut tangkata ngit scam ba kiki igen sapau ya kajing syabaro si mo bon kin kajing i jong pi masudun banong tangkat ni hok yang numla bandrung ha donu jumut perkhat jong kiwei namar ka kentien pan kan mau ba kajimut perkhat kadi jakari ka ba scam tam jong kajing lai luit long breu tenrei ngas somong takan ni maybe ka try gara baj bar kila dom kila bitar kila khang na ko sarkar ngi mi ki dak jingkermen kaptam ki khon sama maybe kala bande gani ga reason ka blopen long yaki baki sothu bari stang pra ban wan rai ka jingkala hani ka chala ka jungi ko pelong yaki baki long too excited mo na ka banta too excited bakin penpau ya kan ka jing ya ni ka jing kemen ka jing kermen ru kami tak jing kemen ka jing kermen ru nam ta joki sta siju bangi ya ka bangin laon persisa kata nomor ba ada dei ki badon ka proof bagi dei sya ki brio jong pra tingila ban pediang ya kata but komo ong mene ba ni penrem ru ya komo ni ka
jingya parta le si mo ko mashkuran no maka di kamon jok pai ba mo ka ngidon na ka jong ka constitutional right fundamental right ka ba kata ka freedom of speech and expression ki ba express halagi jong batai don ba express bayam don ba express bariki don ba express nak bahala tikini ka ba ko makari lai loy ngide ban priang hiru ya kani ko mujing sya ba kan nu kan pang le tu perkhat pat i jing keren ben ke jing kentho jong ki wei pat apreng ni ke por jing lap election halu ba kila syukran betangi ba arden kom presiden jong ka jong pra mo presiden jong ka voice of people party ka ba kiklet no pat ya ka nongrem kiklet no pat da ka ba ki pen sawajur ya ta ka sur jong ka politics pat penja no pat ya ka sur jong ka policy